Kublai pi baro haka jingyak lenti bangin yo ban tap ya kata kavut nak benta ban jet yaki MDC hapo ka KHDC bat JHDC menta ka sngim haka one on one interview bat ki kertong ngadon bat sitting MDC jong ka nongpo constituency iba balajet rani banyakran halor kani ka MDC election ka bansawan kublai ba kalong no ka jing ban kre jo pi ya kani ka election ta Kublai Shibon ye pi ka bewan naka forefront team jong pi ba yo bani kenduk naka singi pila pelai naka por de kum ki party hi ka UDP party apo jong ka nongpo konstituensi ni lasdang ya ka ban train naka banta kan ka MDC election aka ba kum sitting MDC ngala persang ban yai naka wi ka shnong so wi pat ka shnong ban pensai ki pa ba nong song shnong halor ki kam kiba ngilale bat ngi ba ki pajba jongka nongpo konstituensi kidang scam ya kaban ai ka jing kersan bat ngi kerman scam ru bah ka ne kenti ka bamanta ngi dang la ban poi hau thong jong ka jing jong ti ladangi phaidin cha sedien khendiat hau arajar khat phra pia khon ya ka MDC election na ka congress hadin ka tu philek no cha ka UDP ti ka ai ka daw ka ba pelong ipi ba pinlik nak siapa UDP to hakabai dei bat kane ka phang ka dei ka jing shisha hau arajar kha khandai hakabanga nga yakhun naka seng kongres ba ngila job ru naka seng kongres aka to por but ngila yai lenti kumba south nem kum MDC jong ka seng kongres ngai ne hapo ka party anrei ngi kum ki nong yalam bat ki nong kit kam jong kaseng kongres ak to por ni don kajing sngo lengo bat kajing sngo diau kum ki nong yalam bat kum ki nong mi khamat na kaseng kongres aka ba to por ni i bahadin kajing mi no jong ki khat arngut ki MLA ki bania so bat ka TMC bat hadin kata ngi i ba u nong mi khamat u jongi i ba Meral Bonds im kumu MLA ka tuka por nang seng kongres i lej ban kershan ban aya ka support naga benta ka sarkar bat hadin ka jing lej support ke jing i ngi i ba ka party claim dadon kanu ka jing ya slok lane ka jing ya stu jing mud bat ke nong kershan jong ka party lane ke nong tre jong ka party hapo jong ka konstituensi hi bro koi hapo nong po ni sengolongo baka parti kala sushim laga shim karai ban suspend ya u MLA ujongi dengaru kum u MDC u bayate rangkat bat i ni bang ye job lang naga seng kongres ngadan gajing sengolongo baka parti kala sushim ya karai sendet haka ban suspend ya u MLA tede helor kata kadau ngaru ngasngau ba kum unong kersan u bahasa ndae jong i ngasngau ba kalong ke ka bom smotenat ba ka party kan sushim ya ka rise that claim da yo ya ka jing ya menjurlang napo jong ka block congress committee nongpo te ngidon ru ka jing sngau ba kum ke nong kersan lada ya unong mi khmat u bangila penjob na ka party congress u sha suspend claim ka jing tip jong ke nong kersan ngiru kum ke nong kersan ngidon ka jing sorem dekane karai ka bangi shimru kamde karai jonga shimet lane karai jong no kade karai ka bangi la shimlang daki nong kersan ki nong tre jong ka party kongres satu ka por hapo nong po konstituensi ba ngide ban mi no na kane ka party ban ngin persang ban wat daki we pat ki lenti dede halor kita ki nong rim ba haka tu ka por house name arhajar arpu ar na bakla haka santrik jong April ngilale ban join ya ka party UDP rangkat bat ke nong kersan ke babon haka tu por ya ka bangin mi no na seng kongres bat ban kersan ya ka seng UDP tengi sokomen ru ba hadin ke jing pensai hadin ke jing slok bat ya MLA ru ngilala ban pengej yu baun donlang bat ka seng UDP bat nama kata kadau house name arajar arfulai ru i ba Meral Bonds im ilaile na ka party UDP ban ngilala ru ban poi hau thong jong ke jing job ru ka de ke jing job ka badon buram haka ba kum ki nong tre jong ka party ngila tre stom bat ngila i ya uso ba ki pai ba ki don ka jing shania ya ka party UDP ti kane ka jing job jong iba Meral hi
nakaya parti UDP kalawan rakyat ki vote ru na kiwe ki parti ru ti hatu kan nyerap ne am ya pat kum u MDC uban ya kun pat mentaka kan ti hoi kata kadai ka jing shisha haka bangi don saka UDP ngimla ban klet baki nongkersan jong ka parti UDP ru ka to por kia don rangkat bat ngi ya trelang bat ki nong tre jong ka parti UDP haka chu ka por ki nongkersan jong ka seng kongres ru ki babun ngilayawan ban ya solang bat ka parti UDP bat nama kata kadau ngi iba ka result ka bami ka long ka ba sontenat haka bangilayo yo nam tam ubabon haka nus nam arzara phulai bat ngi haka ne ka jingya lenti jongi haka ne ka MDC election ru menta kumbang ong menne baki nong kersan jongi house nam arzara phulai hadu menta kimpat ke hadu menta kita yene kumjo ngilayai haka ne ka artayo la tayo menta na ka wei ka jaka sa ka wei ka jaka bat ngi shem baki leaders ki jongi ki nong kitkam jong ka parti UDP ru ki dang scam ki dang ai ka jing kersan ka bapura bat haka jing ya tre rangkat bat UMLA ka bangi ya rangkat na ka benta ka ne ka election MDC ru ngi ka respond jong ki galong positif na ka benta ka jongi bat ngi kermen bahkan ni ganti ka benta ru kumbangi la job haka ne ka MLA election ka baladep ni kemilenti ru ba kaju ka result nginyo hau ne usnem arajar pesan naga benta ka election MDC tila rangi phai pa menta ka kenti kandan ka we ka party ka ba thamai ka banwan ban yakun hang ni ka VPP ti PE kum no ya ka jingwan to ka VPP hatu kan dei ka jing mentoy nak benta ka jingele election jong phi ne ka dei ka jing du nong ne ha ka election hi manu udon ka hok banyale nginom la ban khang ni kata kari ka jongi ka dei kari sensar pajba but ka jingmi jong ka party na ka we election sa ka election kimi mo idon ki bami seng party thumai ki bapher don ru ki bala du no ru ki don tingim so pher ya kata ka jingmi jong kano ka party te ka kamram ko jingi ka long ban pentikna baki perlok ki bala ju kersan yangi bat ki perlok ki badon ka mensim ban airu ka jing kersan akan di kenti ka menta bangin wer ngin khot yaki ki we ki party ki bathmai ni ki barim ki don la ka jong ka hok ya ka ban wer ban khot niru kum ki candidate dan kum sitting MDC ni yale kat bala ya ka ban lum ban lang ya ki pajba nong kersan ke jungi ngai ba ka jing don jong ka VBP ha kan nong po constituency ngami ba kan don kano ka jing kta yangi yang kham tam kum sitting MDC ha ka bangan yale ya kan election ka menta ti ladangi phai saka MDC bo KHDC pilayo lat hadu rius nam pin ai kata ka jing sakri ya ka KHDC ya ka ri ka jai pin riu lada phi bishar bhai ka jing trai jong ka KHDC phidangi in em gidang don kita ki jing duna ki balada phi wan biang kum MDC pin la ban pin kalai kata hoi kum MDC uba nengkong haka sin job ka banangkong ngalayo bandon hapot district council ngila persang bantrai ka togat ne ka bayde bat kariti ka dustur ka khandau ka siam ka rukom sensar khadar tenrai ka bamangi dan bat ngila dep banle sibun ki ain ki bayde banyada halor kita ki bentah bat lada upai ba udang ai ya ka jing job haka ne kanti ka benta ki dangdon sibun ki mat ki bayadei bat kadong katanya ka bangi dang habban pendap hakane kenti ka bamenta kinga sngo ban penpau ba ka ba kongsan ka dei sya kane kadong ba kathany ke jongi ka long ba chani ngi don ya kane ka rirai ka bangi ong bat hadu menta nganut ban ong ba hakke CDC ompat don re ka weiru ka raj ka baladon ya ki an ke badikna ha ka bayadei bat kumno ngi sensar ya ka rirai kumno ngi jit long do rai kumdo ngijit ya ki longsan mensan hapo karai kani kadi ka kam ka ba kongsan ba kum karirai ka bangidon ide bandon ka aing ka batikna bat hakani ka snem ka bangayo kalat bandon hapo district council ru nyilaya lum yalang ni ki long do right ki babon ki bahap hapo nong po konstituensi bat sabar jong nong po konstituensi ru ba ki right kin penbiang no ya ki kot ki sla ki jong ki khnang bang yila ban codify ya kane ka rukom sensari right ka bangidon sani
support riboy te kadang-kadang dei gawi kamat ka ba kongsan ka bangai ka bangi dang hab ban codify ya gini ki an hakabai dei bat karukom sansari right ke jungi kabar nang ta hadin bangila yo ban pas ya ka land act hadin bakala long ain ki rules kidang sateng hadu menta bat ngi kum UMDC ubaladon bentan hadu ka basdang ngila tip ya ke jingya lenti kumno bangila ban pun urlong ya ka ain bat karukom bat khandau kaya pher na kawi ka jaka suwi pat jaka de kalong ba kongsan ba kum UMDC ngi de ban pentikna ba ki rules ki de ban biang kat kum karukom bat khandau ka bangi don haman lagi jaka kataro dang de gawe ka mat ka ba kongsan ya ka ba kum UMDC ngadang de ban le ha ka ba de bat kane karukom bat khandau ri right ki jongi ha ka ba de bat ka riti ka dustur ki dang don laga de ka shat ka kemen laga ya de habat ka jinglong kamkur kamjai ngi nang don ka bentai ka bangi dang hab ban pendep te tang hapo san snem bangin pendep ya barok ki benta kolong ke ka ba yangi bangin pendep ha ka bede bat ki an ki ban yada ya kariti ke dustur ka khendau ka siap bat kumta ter te khendian khsoi ki ba yade bat kane election ngi layai bat kita ki de ki mat ki ba kongsan ya ka bangala pensengau syaki pajba nong kersan bat kumju ru syaki pajba nong songsenong nakaleng jungi hiba ngi kitbok kirwang ngi pi pin poi sa takatong le shi pun kan ni por pi ai